Yang ingo yau try nampai ke Sakri baru ki balaya. Mat mentangi poi kani ke benta jong ka cinya sam na ka tin ka jong blai bat ki dang don ha kani ka kitab ka benengkong jong ka Bible ka kitab Genesis ya ka ba ngini puli mragasi katu kani ki benta na kani ka lenong ka balai penyau lenong ka balai pukendai ka ba saupo bat kumjuru lenong ka ba saupuai ka jingkar khu ka jong blai nam ta u Jacob u blong upa jong ki khat jat ki khun Israel kam kot no tang ha u hi han rei hadu ki khun ki ti ki jong u bat hadu ka pateng la pateng ka ban sawan bat ka jing thmu hi ka ba khmat e ka dei ba ka ni ka jat ben riu ka ba blai la jet kerpang kan long ka jing shai sha ka gentle ka be dei ba ka jing penem ya ka baki kon Israel kum ka jaj benriu kala fiel ya kata benta nama kala sa na pna yu Chris bat benta ka balang ka jong Chris kalong maka ka jing shai sekiwi pat hai beri bar ka jipenim ka jong blai hanrei ya ka ni ka jaj benriu blai udan ha ka donut ka jongu udan ha ka jing perkhat ka jongu udan ha ka jing temu ka jongu nama kata Wei ni ki khun jong u Jacob u Joseph yau balakha na ka Rachel ka tengah ka ba u Jacob ula ye la kharu yau Benjamin hadin jong u andai long ba u Joseph u de khun ya ka ba u Jacob ula ye karang ngun breng jongi menen kamit ni posneu sia ban sang ji tu khana jong Jacob jong Joseph nama ke dei ke keren bhas pagi jing posneu dan ki bai pos new dan ki bam klem pos new ma ne ka nungut ki berangi pos new ro benta pi kan ni kamariang sipang kalasit sipang kalajur slap ma kermen bang Indonesia samthia bayo gi pos new ma bang la poi chieng na bang dan kan ni ka jaka ki jing pos new ki dan dei so pela bo blei bu e kan ni ka jumut pekat jongi kabam ju kabam syutuj kabam syuwan be ki jumut ci perkat kabam syutuj kabam syuwan kabam syurung kabam syumi be dai nama kata abang itia ru ni sang keleng hai ki jing pos niu ko jongi ya boleh lakwat ki jing pos niu ngam tep dai ki jing pos ba mo ma kambun ni ki jing pos niu te ki dai ki pos niu dan ki pos niu ko baharu ha kan rukom dan ki jing pos niu ki basu tenat dan ki bang su tenat dan ki bang kwa ban ken mau dan ki bang kwa ban ken mau dan ki bang syutia dan ki balong ki bam sutenat ru haga ba dai bakin wan kum kitu ki jing pos niu dai sama kalong ko pla ba ka jipur mut jipur khat bo blai la thau dai kare ko pla u Joseph u dai u dream boy no u Joseph u dai u brio jong ki jing pos niu bam dai tak u brio u ba pos niu dai u brio ru ba batai ki jing pos niu ya ko bo blai la ai kata ki jing start u ba on batai ya ki jing pos niu jong ki wei pat cái gì chỗ khana phang Joseph kini kai sen school ngatai ki la thaj ban sengap nama ki lai kai berbor dei manusnem man kapor ki kena bat phiru phila jupuli bahas phang ki ju khana jong Joseph to kini pet ke ai ke bangila ban ti ane ban klong na kini ji to khana phang Joseph menta ka singi ban long pa ka ji kai na kamta jong abadan phi mai ka ai bala tho tin jong blai ngai ka don be ka ji kai ngi ha ki pateng ba ro ban long kum ka jing seneng ke jing hikai ke jing maham ke jing gentu dei ke hukum bat hukum tarader ka jing don kam jong ka jing pulia ke jing ya ka jingim ke jong Joseph ke dei ha ka bau Joseph hi ulong ka benta ka badan kam ha ka bedei ba ka ke jaj beriu Israel bat ya ke jaj beriu jong ku hi baro ka wei namar ublei simla ino nado bau blei ula jet yau Jacob ban yau iso hakaban pelong ya kejat benriu kabau belai urat mulupa nam daga jingpet nem ya ki benriu baro jang bertai bat yau Joseph lapenan kam dau belai dei ba un syakri ya la ka yeng ke jong u bat ki kejat benriu Israel ki ba ha ka kapor ki lama ya jing e ka bakrau ka nem sniu balai tho ha kal nong ka basau huai jong ka kitab Genesis
Nanta susu ru na ka jingim ngo jong Joseph ru ngin I dan sibun pa ki jing penyesriam ane ki jing adai bat u Jesus Christ bat ka jingim ko jong Jesus Christ dan sibun pa ki jing penyadai na ka jingim jong Joseph bat u Jesus Christ nila manong dan sibun pa ki bala tho akatin jong lay ki ba sriam pa bat ka jing chakri ko jong Jesus komu Moses hey bat kiwe ru handai kajing sediam ke babun ba kadai na kajing ko jong Joseph ha ka bede bat kajing syakri bagi jing temu bo jisu lawan syakri ke pertai ngan sa wanra katukan ni sora kini kiles ki kita kajing sediam ke badan pedang Joseph badu jisu na kani kajing to kana chapang Joseph kabarungkong ini iba uni Joseph uri ukon ubala ete lau kupa jong Jacob kajing ke jong Jacob ya Joseph kadai namar lakai ha kajing long temen ke jongu balakaru na kata ka kurim ka ba ka Rachel kata kadai ka pelong ya Jacob ban tep mensiam ya uni ukon jongu uba keteng Joseph bar kani kala pelong ya kita ki himben ke jongu bani bisni bani pihon bani bonut bat kham tamru bagila tmuru hadu kapor ban simno wat ya mensiam wat ya kajingim ke jongu uni Joseph udah ubriu kebang ong meneu udah ubriu neu pa ya kajing pos neu ba petai ru ya kiwe pat ya kajing pos neu ba kata kajing ai kajing blai ban petai kajing pos neu ke pelong hado ba unyo banlong unong sensyar ubah kham hapo kindiat ya usim paro jong kari Egypt agar kepor namar kajing start ke blai ula ai bat kajing temu kajing blai udan nagamta uni Joseph ha ka dikatien kajing blai namar ba ula batai kajing pos neu hamtam ke jipok seniu ke jung ka ba ulang ha ka we ke si kat ba kinang ya lum ye ki sembo keu ki sembo ke ba anget udi ki keu hang ni nei ka Bible kasi jungi kong ki ke ba nei ki sembo keu ke ba ki lum ba ki renjup keu jot ke jung ki langu lut how renjup keu jong uni Joseph kada do ba kala pelong jong ba me men long senchar lo jongi ba ki kimi ki pa jongi rukin ko ngo ya me na ta kat kata kajing bitar jeng himen ke jong Joseph mau Joseph lah ai sagwe par ke pos ni wang ba adu kasngi ubenai ba katwe tu di klor kiledam ban mani lot ya kene kala nang bitar susu dai kat nang bitar nang pin bitar kala klut kira ka mo kala klut kini himen jongu bagi yang ini sini ma ngini le kumno kawi kapor yang ba kat bagi dang don sekeling kha bagila don tang kini himen jongu lawan tei lawan Joseph nasa jengai kala kayong tei lawan ni tei bas kam ya dia bedai bahalor jongi mangin le kumno ngin ya mu ban penyap nai hane uni men jong Joseph bakateng Ruben wang kamlong ka badai namta jongi bangin penjau ya kasnam meningin penmi snam ya para jongi abha bangin le na koi par gurukom kiyong tong ya thep no syakatliu pung kenang bawa ban suyap jelap kata jeka handai jarang kat bah kata kata pung dan syu udang handai ini juda wang lawan kinong Ishmael kinja Ishmael ki balik nanti syagari Egypt bah dia no kita kenang ba pelong yu wei ban pelong yu ba long merau sendan syagoi perkari nong wei ban dia merau no sendan yu bat kila dia no yu anda kila dia no yu apa kila lepai cayeng larai kini kubur sya Jacob ulah susi hado kata yang kumno chanu Joseph ulah keli pa jong bagi yang bangi layo setang kani kajan ka ba pa jong ulah su kenang bat ka pelong ru ban kini kimban ban bisini nama ulah su seperti ka itnatam ya Joseph de ilawra kajan ka sop da kesnam jong umrat bagi la penyap ban ong bagani ka kesnam jong Joseph bat kani kala pen kuslai hado kata ya pa jong Jacob lah kuslai kejing jung kata kejing kuslai jung Jacob pada kejing susi hado kata nama udah ukon ubau it tep pensiam hado kata jayu ada yu Joseph ulah pai syagari Egypt la de yu syakita kinong Ishmael syagari Egypt bat hangta Joseph las dang pat ban batai saya kejing fok snew kita kejing fok snew kiba kini kinong sa bendi badu kumno upai ban sa syakita kejing bendi long bang bao uni Joseph đấy habau lapai haga yeng jong Potiphar de kai ka ba ulalong kai ka ba uladan ka dai ula yaine
ya kata kam kaba lapen kamti ho ula trei hakara ka yeng jong Potifar ubolong u nong sunchar hapo jong sim pharo bat ula yaine hakara ka kam kaba lapen kamti u bat kani ka jing sakri ka jong u ko bawla ai haka yeng jong Potifar kala pelong yu ba ula yo ya ka jing subha ula yo ka jing ie na u Potifar hakara ka jaka ka ba ula poi ka jaka ka ba ula dan long ba utrai ula kerku wat yado ka yeng jong Potifar nakadau jong u Joseph te ka tin jumlai ka itu ini la pipuli ha ka nong ka ba life hu kandai ka record ka ba ar ya ka ba ngila sngo meneru ka jing keren sepang ka jing kerku ka jong blai ya u Joseph ha ka yeng ka jong Potifar baru utrai ula dan kat ba u Joseph ba long ubri uba manbha ula syong ha ka yeng utau kenja Egypt ukan rat jangu wa ukan rat jangu lai i ya ba utrai ula dan kat batu bat ba utrai ula penman bahai ke baro akti jangu ya ka bola le ba Joseph ula syam ke jing soba kmat jangu ba ula nang sakri ya ba ula bu ya halor ka yeng jangu ba ula IT ke baro kat ba udan ha po kakti jangu hadu kata ka jing syania ka jong uni u Potifar ya u Joseph ngan ba ula dan ha ka yeng ka jangu kala jaru nadu kata kapor bau labu ya halor ka yeng ba halor ke baro kata bau ladan bau trai ula kerku ya ka yeng jong tau kenja Egypt na ka bentau Joseph bat ka jing kerku trai ka long halor ki ke baro kat bau dan ha ka yeng bat ha ka lingkha dai ka jing long ka jing man ha ka yeng siem hari Egypt hapo ka jing pet jong Potifar long ba layo shibun ke jingkerku hayeng bat hagalingka kala manbha na gadau ke jong u Joseph utrai la pen kamti ya ka kam hau men baudan hagani ka rinong wei handai u Joseph udai ubriu u bala wan shania u bala udai u bayaine nantangi isi syuru ke bejabat hang ni long bau Joseph hakat ni kerta ka ju udang samla bha bat dai thuk ka tin jublai bau dei u ba bhabriu ro bat hakan ni ke jinglong jong u ha ka por bau Potifar dan hiyeng ka tengah ju kala ibha anda kala ibha ya Joseph kala thmu ban le ki kam bamman badu kala thmu se ki ke basnil ba bau Joseph kula kentat ya kata ula syak kenok bom dei ula syak kenok bom dei bat ka pelong u baun kut ha ka yeng bendi kani ke jingja ni iba u Joseph udan kabor halolari u Joseph udan kabor banyale persya ya kita kejing pensoi udan kabor halolari bat na kata kejing la ka cu bande kamta ulakut ha kayeng bendi na kadau jong na kidau ke bam dei ke besisha wala susah keno bat poi ha kayeng bendi bat kini ke berkhoi kidai namar ba udai ubriu ubatip yublai baru bau blai udan kajing temu namta kajing kajungu bat ha kata kajing bendi ulah hapman syak sitam da bon teli ki benai bon teli ki singi bat ulah syak sitam ulah syak jenjar ya ka bom dei hok ban syak jenjar utau dei u Joseph bat nang ta syuru ke bau lale pat ha kajing bendi ublai ulah berat ulah syak ulah ailat ya u Joseph banan ha kajing bendi bat ha kajing bendi ublai peran kam ya uru uperan kam da kaba komba ude ubriu jong gaji pos niu ba batai gaji pos niu ula batai gaji pos niu jong argut ki balangat lang ha kaju ka apet ha ka yemendi namar bakini kinong sak bendi kilele kini ki breu dan argut ki breu wei nong rak khuri ba wei pa unong shet kpu ini kinong rak khuri ba unong shet kpu kilele persya ya uparo baru paro ula bitar ki ula set ki ha ka yemendi bat kila pos niu ke jongki lagi jong ke pos niu bar kila ling bamdan babatai ke pos niu dai kila persang ban sutu ko mot yu ke pos niu de ha ka do u Joseph wang yetho engai ke pos niu utau nong rak khuri ulo ong ba ha ke pos niu ngai kita ki lai teli ki tenat jang ki ding wine bat abang ala kem kita ki sok beren ki ding wine kelami ka wine kelami ka khuri bat ula ai kata khuri bandi house em pharo nangta utau nong syat pu bawang ngala syat iki pu bangala bo hagilai teli ki isang haka sang ka bahajrong kisim kelawan ban bam lot ik ki pu ke badan teu Joseph ula perkhat chipang
kumnungan batai kita kecik pos dia lah angit kadon kecik alam kejung belai nangam tajung ban yo ban batai kita kecik pos dia bat Joseph ulah batai kini kecik pos dia ya kebangi ngitip kumno ulah batai wong yau ni kita kilai teli kitenat kita kilai sengi kita kilai teli kisang kita kilai sengi hadien lai sengi yau way on sapasino bat kita kisim kin sabam ya kemet ya kedua jong tau unong syat kepu hande yau tau nong rak kuri on saplaj ban saai beng kam ke jongu ke balado bat kerja syak kumta baru lale kumta bat ulong tuken maulem tuken maulem yau tau bala ya ki lada ki laj no na kata jing sa bendi ken maulem yau nang dan ha bendi ha kata yang bendi hande long pat hane ha kal nong ba sau pho kot ba apulai yau tau nong rak kuri hadin bola laj no na kata jing syak set bendi đấy kembali thu lepa dau Joseph đấy handai long ba ula kelet no ya handai utau nong ra orang ba ke nong ra khuri penban simla kan mau yo Joseph handai ula kelet no ya đấy ula syak kelet no utau deui syakri ubala syak kelet no ubala syak lendet no uku de bai tep sim jong ukpa ubaya ini ha kata jing syakri ya kepala penkam tiyu bat utau bala saklet no umu syakri bala saklet no hak raga yang bendi bat nau Joseph ngun iru baka don kata ka serngio ane kata ka jingyo ilupa syapang ke ban saja ya unong penim jongi uji supres